Kani ka khubor menta ka sngi ka long na ka benta ki jongpi ki ba dap ram dap cha ki badan ka jingkerdu ha ka yo ka kot ha ka jingim ka jongpi. Baru belai kani ka sngi udan ka khubor na menta ka jingim ka jongpi. Bau belai kwa ben pen kelai kani ka jingkerdu sya ka jing paho. U belai kwa an pen kelai kani ka jing tim sya ka jingkerku. Ya kani ka jing sneu sya ka jing bah. Han reu ai ka ktien ka jong u ya pi. Ha kani ka sngi ka bamenta. Pim dani ai shu ha ka jing im ka jongpi. Pila lut ya ka ai ka ba pi dan. Bat kelas dang terkong kelas dang hiran bat tang man siu ba ying ru pila. Shisha fi shem jing bat ban thiet khao le se pila shem jing Henry ka ni ka sngi nga kwa ban kren ya ka ktin ka jong blay hafi. Bat kata kalong. Bau try ukali ya pi ya ka ni ka sngi. Pi don ayu ha ka kti ka jong pi. Pi don ayu ha ka kti ka jong pi. Baru try ukali ya ka ni ka jingkali ya Moses. O Moses hau tau lom ya ka bau ya kendo baru try. Utrai ukali ya Moses. Medon ayu ha ka kti ka jong me. Nginya pulih ka ni ka por. Exodus kena ke lenong ke basal. Ketin ke jong blai ke angkum ni. Ke dekat ke baar. Tiu try ula ke liu ke ke ba ha ke kti jong me. Ula ya tu uding do. Tiu laong to bread ya ha ke kendau. But ula bread ya ha ke kendau te ula kelab sen. But Moses ula kierno na Tiu try ula ong ha Moses to say no ila ke kti. But to bat ya na tedong. Tiu ula say no ilaga kti ba ula kem ya bat ula kelading do pat haga kti ke jang blai kli Moses medan eu ke kti ke jang me Moses o ngam dan ai kabanga don ke tang du ding do bu try ong bread eu tau ding do jang me bat ha ba ula kloi ban bread no eu tau ding do pleng kala kalalong ka kamba u ding do u kalalong besen u ding do u kalalong besen haleluya kane ke sngi u blai kwa kli fi dan eu ke kti ke jang fi dan kat no ke kti ke jang fi dan si spa tangka Fidan shpoten ka, pidan kan no pidan. Baru boleh orang lada pinot, bread ya kata pisah ke jong fi. Ai ya kata pisah ke jong fi, syak jaka ke badai. Ai syak kam ke jong boleh. Bad haba pi bread yang nak pisah ke jong fi, kan mau bagane ke pisah kan kelalong ke kamba. Ya pi. Moses la bread, boleh i ke kamba ke jong boleh. Ban ngai la da finot ban ai u blem kwa ya ka pisah ka lak ka klor ke jong fi u kwa ya kata ka badan ha ka kti ke jong fi fidan kat no dan fidan si spa den ka u blem kwa ya kata dan fi ai no yo blem ya nang ka si spa den ka ya ta ka wei na ki spor ka de tang spor den ka compare bet ya ki spor den ka ka kam ke jong blem la da fidan si spor den ka ru bread na ne ai no si den ka ka kam ke jong blem u blem ong bread ai bat fin i ya ka kamba ha ka jing em ke jong fi u blem ong tenju yang ha ka ni langan kerku na ya fi wang blai film malaki nong balai ke dekat ka ba pra ter hado ka ba khat wei khat ar ke ya thu yang ni bau trai wang filaluti nga kibriu ki ong ngiluti kumno ya me bau trai wang filaluti ka wei na ke shipo ba ke jing ai ngo bat ka long ka jing tim ya fi namar ba balai fila don lupa ha ka jing tim dei bau blai utem ya fi ndai namar bengi don ha ka ni ka perthai ka bala tim tadeng taban lat na ga jingtim ngi haban ko ngu ya ga ktin ga jong blai baru blai ong wan lam ko we na ga shipo wan lam ke ni ga jing ai ngo bat finiu i ya ga ka bangangan le ken happy bat ko ngu ya ga ktin ga jong blai lada fifi ko ngu ya ga ktin ga jong blai wong blai ngan play ga jing khang jo ka beneng ngan the buk ya ga jing kar khu hagi tiar jong fi kin dap kin shlai hado banum nyam jaga shu fi ga jingtim ka lat lada fi ko ngu ya ga ktin ga jong blai lada film ko ngu ya jisu lada film ko ngu ya ga ktin ka ba u a hengi u jisu ong pidei ki ba biet ken ka mo si sien bo trai ong pidei ki ba biet ka mo la fail bo jisu ong la we snoi ka ktin janga bo bale ki ngan trai ugum brio ba start ka mo jisu la dab I certificate you la dab I ga ta progress report na ka ta report ko snam ka ba ong pipi la pas la fila ko ngo ber fila u jisu ong fila pas ngai la fi ko ngo ina ka ktin ka jong blai ka ne ka sngi pin pas ka babel ke thu yangi kalon ka we ka brio ka ba dap ram ha ka ktin ka jong blai la fi pule bat nga fila ban shem ya ka we ka brio na ka ktin ka jong blai na RCM kalon nga basao ka ktin ka jong blai ke thu na do ka khot ka ban ning kong ha do ka khot ka ba nyau ka ktin ka jong blai ke thu ka ong kom ne te ka we ka gan thai na ki tanga ki khonu nang thu la pa ka la parta wili sha ga ong shakri jong me utanga jong au la yap bo shakri jong me ula ship ting you try but unong sya ram ulawan ban ring merau hau ya ki kun senrang jonga baro arngot
Elisha lo ong haka ngane ayu na ka benta jong pha tu ya thu yanga phadon ayu hayeng kala ong te ka shakri jong me kam don hayeng kan re tang ka phniang shikhiu te ula ong khilaj pan khiu keliang na ki pramarjan jong pha baro ki khiu ki bathli ken pan khndiat bat phan rung shapo anda komta la khang e ge jingkhang hadin jong pha bat ki khon jong pha to phliu hagita ki khiu baro bat hauta ubadap phan bo kerpang kumta kala lek no ma u bat kala khang hadin jongka bat ki khon jongka kilawan lam ye ki khiu haka bat kala phliu ti onda kala dap kita ki khiu kala ong halau khon to wan lam khiu shu bat ulayat hu haka amdan khiu shu bat ka phniang kala sange no bat kumta kalawan ya thu hau briu jong ublai te ula ong haka khilai di ya kata ka phniang batu siu ya la ka ram bat ya ka basa tam to bam mapha bat ki khon jong pha kani ka briu ka sa ram kani ka briu bau tanga jong ka udi shakri jong ublai henre uta udap ram bat habula dap ram ula yap no bat habula yap uni unong syaram uwan ban ring marau no itiki khon jong u badeng ta kani ka briu ka la lech shakri jong ublai Elisha bat kumta kalongan le akum no bo Elisha ula kali don ayu hayeng jong pha kong tang ko phniang sikhiu bo shakri jong ublai ong pan khiu bat to the no ya ka taki phniang ka taki khiu banga kwa banong ifi kani ka sngi ka mamanta ka khiu ki jong ublai ki thli pidon ka ta ko phniang pi the nam ha ka taki khiu jong ublai balada fi the no hoi Moses la bret u ding ngasngo kani ka sngi the no ta ko phniang ka jong fi la pidon khndiat ro tang khndiat ro the no bakata ko phniang ka jong fi kan lech taki khiu thli ki min sim ki bathli ki min sim ki bamdan yu Jesus Christ ki min sim ki ban yap no ki bathli ha ki eke baro balada PPI shaka kam joga jingelap ka gospel ban the no e ta ka pisa ka jong fi shaka ta ka jaka ya ka ba ka gospel ka don kam kita ki khiu thli kin dap namar ko phniang ka jong fi bat habaki ki dap ma phi finom kerdo ong ka tien ka jong blai baru shakri jong blai wang ba anda papala dap nang ta dino ia kata ko phniang bat siu no eta ka ram jong pha bat ka batam nang ta pha phan sa yo man panon kam ma pha ba ki khon jong pha ngai haba pi the shakita ki bathli am haba pi the shakata ka bamdan nei hai pindap bat pin shlai ba pin yo ban long jingker khu ia kata ki bathli bat kum ju ru phila ban long kan ka jingker khu ia la di hi tadeng tanga kum shakri jong blai ngau ngi pi ka ni ka sngi the ia ko phniang ga jong fi compare fidan tang shikhiu compare fidan tang khndiat ru ai no the no bat fin i ya ki khiu ki jong fi kin chlai Elisha ong ba fin bu kerpang ya kita ken ki bladap bul trai un le kum ta kerpang ya fi ken ha ka jing em ka jong fi un le kerpang ya fi ba fin long shisha briu u bat chlai bat u bat dap bat fin i ka kamba ka jong blai ka jing em ka jong fi ya ni ka sngi nga kwa banong fi le ya kata kan ka ram jong fi kan lait no kan ka jing kerdo jong fi kan lait no kan ka jing em ka jong fi kan om sa kot sa akom jo u blai un kerku un kan tiu ya fi u ai samba ya fi ha kan ka sngi pila bandan le se tang shi spa tang ka ro ka pla ka jong fi ai no ska kam ka jong blai balal fi ai finom do lal fi ai finom kerdo da lei lei ro o Moses la bread kala long ka kamba ka briu ka the ki kiu thli kala yo pediang pan ya ka jingker khu ba ka babal ke thu yang ru ho kala don kata ka nong serapat ro ka por ka jong Elijah ka di ka por jong ka nem sniu ka por ka ba ka por ka jinjar hanre shakri jong blai ong ai shwa yang ai ta pu ba ta ka phniang bulapan bara bagani ka briu klam artatin kala ai ia kata ka phniang ba diau tau kpu penban utau kpu ba ka phniang kila roi ong ka tien ka jong blai fila man shem ia kata na ka kitab man kong jong ki sim kala nong ka ba khat nyo bagani ka briu haba kala ai u shakri jong blai penban maka kala dap bat kala shlai bat ka klam kerdu hagita ki nem sniu baro ban ngai ngo eu blai ka sngi mentala ka nem sniu ka wan makana ka perthel na finut ban ai shwa shau shakri jong blai shaka kam ga jong blai pini ia ka kam jong pi kan roi bat kan soi pin lat nagita ki jing ter khong pin lat nagita ki jing hiran pin lat ken nagata ka klam ha ka jing em jong fi pila ban shem na ka khtin ga jong blai no Matthias kan long ba khat sao ka khot ka ba khat lai ter ke thu yangi bo khna uladon ha ka ta ka jing alap ka jong jisu bo udan tang arli dok ha ba san tli ki pu Henry shimla buri no ia kata Henry kata ka ba khndiat ula ai how Andrew lo wan lam how Jesus Christ yo ne khna bat kum tau Jesus da ngo bo da kedia yo to kpu bat kum ta kata ka jing ai jong tau khna kala roi ki dok ha kila roi ki kpu kila roi lala ban sado san hajar kita ki rangba ong ke tien ke jong blai balada fidei tau khna fidan tang khndiat
wat ju kapnap wat ju benut ban ai ha baga kam ke jong blai ke dawa ban yalap ban besar ya kita ki batngan ya kita ken ki basliang san hajar ki tngan bagi sliang une khna aula ai bat kala kharoi bala tam sakhat ar tukri khat ar tukri fila ban mudor sakhat ar tukri kadang tam ka kren ru khat ar tuli ki benai bala da PPI ki khat ar tuli ki benai jong ka snam no January hadu December ka jim ka jong fi kan long ken ke bapoho kan long ken ke baslai bat ka batam Blain kar khui fi kan ka sngi ke bamanta wanum pet kat no fidan afidan shipau tengkaru ai ka kam ke jong blai afidan shisparu ai blame kwa tang ong fi kwa ai ta ke lak ke jong fi la afidan ke lak ro la blai kren ya fi ban bu ban ai ka kam ke jong blai le ya kata na kren ngene ke por ya fi ki ba dap ram ya fi ken ki ba don ha pedeng ki jing kerdo jong ka jing MP kerdo namar ba fi pimle ya kata ken ka tin ke jong blai ka ong ya kata tu fin kan mau ken yo tribal blai jong me de mar de ma u ken yo ba ai bor ya me ban yo ya ka spa pila ban shem ya kata na Deuteronomy pra ka khot khat pra kan mau yo tribal blai jong me la fi kan mau yo tribal blai jong fi o blai kar khu ya fi ban mar de ma u ba ai bor ya fi fin yo ya ka spa ong ka tin ka jong blai ban ngai bu trial nang kar khu ya fi nang ai bor ya fi ka ngo shai ka tin ka jong blai fin i ba fi shakri shi shayo try fini i ka kamba jong blai maru blai wang ba kita ki ba shakri yang ngan kar khu yo kpu ba dia ka bangan shem ro ya ta ki jingpang na preng jongki ba dung kar khu yo kpu jong fi un kar khu ken ya ka ke jong fi un kar khu ya ka bam ba ya ka di ka jong fi un kar khu ya to kpu ba kan jaman sim ya ka ta ka ka ba kan jaman sim un kar khu ya ka tien ka jong blai ha fi un kar khu yo men sim ba khu ya ka jim ka jong fi ba un kar khu ken ya kita ke jingpang baro ke fidanon pen kia utrai la ka financial problem financial disease fidan ya kata ke jingpang ha ka yo ka kot ke jong fi fidan ya kata ke jingpang fidan kata ke jingkerdu ha ka yo ka kot ke jong fi fidan ya kata ke jingpang ka baken jaman sim de don ke jingpang ka baken jado ro utrai un shim no ya kata ke jingpang na pedeng jong fi kita gi be shakri utrai ongan isnai ki malaki no balai ke kot khat nyo kumbo kupa u isnai lau kon bo shakri u kumta ngar ngan isnai ya kita gi be shakri nga ong trai ba kumta pinio khmi ba pinio i kan ba ka don shi shaken kata ke jingpania pera pedeng kita gi be shakri ba kita ki bam shakri kita ki ba hok ba kita ki bamman kan don ke jingpania per kumta fin khmi ba pinio i ong trai ba ngai pinio i maru bleu ai fi no sembai kan ka sngi pidan kendiat utau sembai ketika jong fi bet no shaka kam ke jong blai bet shaka kam ke jong blai bet hagani ka sngi ngampan shaka ni ka ministry ke jongi kidon ki ministry ki belap ya ka gospel keleng-keleng watnum pelut ya ka pisah ke jong fi ban bet shaka jaka ki bam ler kam bet shaka jing elap ka gospel ka potnet ru ke elap ka gospel ro blai lo bu aga donot je fi ba fin bet shaka potnet ru bet na pa banong fi bagata ke jing bet ke jong fi u blai ai tau sembai baru ai fi sembai ko khnam bo fi fin yo ban bet ong ka tien ke jong blai baru kpu ye tau babam balal fi bet u sembai fin yo yu kpu ke jing em ke jong fi ba fin yo ban bam ke u sembai de ban bet u kpu de ban bam ta fin bet u sembai fin yo kpu sha ai kan ngini dua ke ne ka sngi ke ba man tang ngai ba ke ne ka financial crisis ke jong fi ke ne ka jing kerdo ke jong fi ke jing dap ram ke jong fi kan lech no man ta ka sngi da fi kloi ban bet ke nyu sembai ngai kwa ban duai na ka man ta jong fi ke ne ka por ka man ta bo blai un ai fi ke jingat un ai fi ka ta ke jing shlor ba fin le ka ta ke ai ka bo blai o hukum ye fi ke ne ka sngi ni duai try ni ka por nga duai nga ker khu ni ki kon ki jom ma blai ba ka khin jom gang me e ta ke breu ki ba ai da ka ba kmen da ka ba khnyum la ne da ka ba pin bor han rei da ka ba kmen me e ta ki breu ki ba ai da ka ba kmen but try ni ki kon jom ki ai na mar ba ki kongo e khin jom ba ki e jom go try ki ai go grat ba ki bet sembai nga nget bo sembai un trai kam sembai un trai kam go try o ki ya pedeng ki jing ki jing le ki jing kerdo jo ka jing men rei try da ka jinget ki bet pada ba ki bet da ka jinget try nga tip ba ka ne ka jing tim ka ne ka jing hiran ka ne ka bor ka jing dom ka ba khangi ki baro kan lech no bangangai go try ka don ka breakthrough ha ka ne ka sngi na mandani ki kon ki jam ablai bangangai go kunrat da ka ba kerkho da ka ba penroi ki ablai namar ki la ko ngu ya ka ktien ka jang me ablai try nga tip ba ka kamba kan ja kom Moses ula bread utau ding do ula club sen ngangai to try kan long kom ta kan kala kamba
try kan ni ke jing le jong ni ke khon ke jam ablai but try ba ki aish ka kam ke jam try ba ki the no ke ta ke jing don ke jong ki shaka kam ke jam ablai ke ta ki kiu ba thli kin dap ba nge chibun ke men sim kin yo dap da ke tien ke jam kin yo dap da me Jesus Christ but try ni ki khon ki ba aro try ki nom do an rai pen ban kin long ki ba pa ho ablai ba da dwai ko kan rat men le ki kamba nam ta ni ki khon ke jam try nga da dwai nga da ker khui ki we pi we ablai but try nga da nge aga ni ke sngi kan long ke sngi jong ke jing pen kala ke ni ke sngi ka ba plai ke jing tim ngoi soi tanu thmu man wan ra ke jing tim rai try nga tip man pen kala ke jing ker khu na mar mi e plat ni ki khon ke jam deng ta ma ai ke ni ke tien ki ko try ba ken yo lat na ke ni ke jing tim ha ka ta ka yo ka kot ka jong ki nga da dwai nga da ker khu ablai hallelujah dan pen ki ke ya ke jing ten jo but try ha ba ki la ko ngo ye ke tien ke jam ke ni ke jing ten jo kan lat no but try nga da tip ke pas ke ni ke jing ten jo na bar bi ki la ko ngo ye ke tien ke jam nga dwai ka financial blessings ki ko try nga dwai ro try ka spiritual blessings ki nga dwai ba ke tien ke jam ga long ba dap ke ba shlai ba ken long gi breu try ki ba kmen ha me ablai ba nga ngai ko kan ra try nga da dwai nga da ker khu kinam sakut sa aga ram ga sha kinam sakut sa aga jing ker do henry ken long gi ba pa ho na mar ki shakri ye me oblai obam ju ker do hallelujah nga dwai nga ker khu ni ke khon ge jam ga teng Jesus nom pem amen but amen ngai try ker khu fi un ai bor fi ke ni ke sngi unang le ki kamba unang le ki kam ki ba kraw fla ko ngo ye ke tien ge jong blai sa chupet ne ke ge bo blain le fi sa chupet blain ker khu fi ngin se ken do bat fla un phone ngi bat fila araban wan ching ge office ge jongi fila new sambai ban bet bo traun ker khu ye fi ngi u traun ngi lam ye fi unang pen sle fi da ka bor ge jong men sem ba khu hallelujah traun ker khu fi ngin se champat ko bless you bon amen